Ïaroh Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong u Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka khubor babha ba hooid mynta la kumba ar snem duna ei ei u briew jong U Blei u la ïathuh lypa shaphang jong nga ba ki kti jong pha ki dei ki kti jong ka jingpynkhiah. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi ba bun bha ki briew kiba la ïa phah message ïa nga, ki la ïa wan ïathuh ïa nga. Kong, kane ka umphniang ka long ka umphniang kaba phylla bha namar ba haba ngi pang ka met ka phad ngi ïa pyndonkam da kane ka umphniang bad ngi ïoh ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah. Te nga la ju ïohsngew ïa kata barabor tang ba ngam ju pyndonkam pat ïa lade. Te nga shu don bha kane ka jingpang, kine ki bynta em, ki pang bha ka jingpang te phi, kine ki khohsiew ruh ki pang bha, kiti ki sla jat ruh ki pang bha tang ba ngam ju pyndonkam re kein ïa kane ka umphniang namar balei sha khlieh ngam wit re lada ka long sma masla kumto ruh kein te, hynrei sha met te sngewthait hi em ba ka long sma kumto te nga thait te. Te hynrei mynta kane ki sngi pat nga la pyrkhat nga ong lada ki briew ki ïoh khiah bad lada U Blei u la ong ïa nga ba ka kti jong pha ka dei ka kti jong ka jingpynkhiah, te ka mut ngan shna noh da kaba sma iwbih bad ngan pyrshang ïa lade ngan tah hato ka ïarap shisha. Bad ynda nga la shna kein, nga la shna kane kein ka dei kata ka dawai kein. Te kane nga la shna khnang na ka bynta kiba pang met kein, ka mut na ka bynta ki pang met, ka mut, phin ïoh beit da kane kein, te nga la tah kein ïa lade lai sngi nga tah. Bad nga sngew ba la weng noh ïa kata ka jingpang, la long kumba u shiah uba da ki phew snem uba thar ha ka met ka jong nga, nga sngew ba la weng shisyndon. Bad ha kajuh ka por ruh, ka slipar ruh, nga la phong da ki slipar kiba long flat, namar ki don kito ki slipar kiba kham long rben te kane ka nane napoh khongdong. Te ka mut kato ruh ka ktah kein ïa ka syngkai ka jong ngi. Te kam don shuh kano kano ka jingpang kein. Te nga tah ïa kane ka umphniang lai syntah. Te nga ïohsngew kein ba bor ba nga tah hi mynta ka sngi, nga pynkhluit shuwa nga tah. Te hato ka sngi pat nga sngew thait palat, ngam sngew lah shuh ban tah hi, nga phah tah ïa utu u khynnah, nga shu phah khem kein kumto malu mala, phah syrpai, ym dei re ba khem kata kata. Te i la pynkhem hi kumno kumno hapoh 10 minit ei ei. Bad nga ïohsngew ka jingkhluit em, ka shu jah lut kata ka jingpang baroh khoit, ym don shuh kata ka jingpang ha ka met ka jong nga. Bad mynta nga sngew laitluid bha, nga sngew kumba la shah pyllait na ki jingshah teh namar ban ka long jrem, ka long thait kumno re te kane ka met. Te hynrei nga ai ka burom sha U Blei ba lyngba kane ka umphniang nga la ïoh pat ïa ka jingkoit jingkhiah, te kane phin ïoh ha ka dor 220. Te lada phi shim shano shano ruh phin ïoh ïa ha ka dor 220, palat ïa kata, kin ym dei tam re kita kiba buh ïa kane ka umphniang. Te ka la long shisha ka jingkyrkhu bad phi dei ban tip ïa kane kawei ba ngam ju thok re, nga ju kren ïa ka jingshisha ba ka ïarap shisha. Te nga ai shisha ka burom sha U Blei namar ba kane ka sma iwbih, kane kam don, kam lei lei re te da phi tah sha met shaei shaei ruh. Te kiba kwah ban tah shñiuh ruh kane ka ïadei hi na bynta u shñiuh tang ba ka la shong rem te namar ba nga leh da ka umphniang kaba kham rem, kaba sma iwbih, te ka la shong rem kein. Te kato pat kaba tah beit napoh u ñiuh khlieh pat. Te lehse don na pdeng jong phi, phi ju tah umphniang mynmiet ruh phi tah, mynsngi ruh phi tah, phi dei ki shynrang te. Te phi lah ban shim ïa kane tang ban pyndonkam ha ka por mynsngi ruh, namar kane ka ïadei hi na bynta u ñiuh khlieh ruh. Tang ba ka dei kaba nga la leh kyrpang da ka umphniang kaba sma iwbih, khnang ba ka met ka jong phi kan ym sngew lali re, ki jaiñ jong phi kin ym sngew lali re kein ha ka por kaba phi tah ïa kane ka umphniang. Te na bynta ka kynthei ngan pynsngewthuh ïa phi ba haba phi tah ïa ka umphniang shñiuh, ka mut phi la tah mynmiet, mynstep phi la sleh khlieh te sait haduh ban da khuid kein ba un itynnad u shñiuh. Te lada phi shu sait malu mala te kan dang don beit kato ka jingsma. Te ki kynthei hi nai tah re kein mynsngi, tah beit tang mynmiet. Te lada phi tah mynsngi ruh tang lada phi shong ha ïing, te da la leit jingleit te phi sleh khlieh shuwa kein ba un ïohi kein ïa ka jingitynnad jong u ñiuh khlieh. Te kiba hap shñiuh palat phi sa shim ïa uto u powder uba pynsangeh jinghap. Te nga dei ka briew kaba ïaishah bha. Te nga sa ïoh pat u ñiuh khlieh kumne, hynrei lada ngam ïaishah ba ngan shu peit em, ka mut, ngan ym ïoh hi kein u ñiuh khlieh kumne, hynrei namar ka jingïaishah ka jong nga haduh hynriew bnai ruh ngam pat ïohi jubab ei ei ruh em, hynrei da ka jingïaishah te nga la mih kumne. Te hynrei kiba bun pat te kita tang lai bnai ruh ki la ithuh bha. Te hynrei nga te ïa lade nga slem bha ban mih, tang ba nga ai ka burom sha U Blei tang ba nga lait ban slen ruh. Te hato ka por u shñiuh jong nga u la jrong shane, te u sdang biang ban hap namar ba ngam dei ruh ka briew kaba bha shñiuh. Te nga la khap lyngkot noh kumne, te lada kham khap lyngkot kumne, ïoh lad te ba u ñiuh khlieh un rben. Te phi sa leh kumta kein. Da phi ïohi ba phi hap palat wat ju sheptieng re, ta beit namar da phi hap makna ruh phin peit bha ïa lade phin ym ïohi pat ba phi slen. Hynrei phin ïohi ba ki don beit ki shñiuh kiba mih thymmai. Te da phi la pyndonkam bha lei utu u powder, te ka mut ka jingsangeh jinghap kan sa sangeh hi. Bad na ka bynta kito ki bym da don por than ruh, kito kiba ju tah henna, te kito ki lah kein ban, aïu, kito ki lah ban pyndonkam ïa utu u powder ha ka por kaba phi tah henna. Phi leh kumno, phi shim ar shamoit utu u powder. Phi la pdem um, ka um phi antad beit kat katu ka jingdonkam kaba phin khleh ïa utu u henna. Te ka mut yn sa duna ka jinghap shñiuh. Te namar u henna da phi tah phi hap ban ïeh beit lai kynta. Te ka la treikam hi kein katu kaba ïadei bad katu kaban ym hap re u shñiuh jong phi. Tang ba da tah henna phi kynmaw ban da sleh khlieh phim dei ban ai sabon, phi hap ban sleh beit tang ka um. Te lada phi sngew jaboh ka khlieh jong phi, sleh khlieh shuwa sa tah henna, da la dep tah henna pat phi shu phler pat tang ka um kein. Te phi lah ban leh ha kata ka rukom, ki bym don por ban tah ïa utu u powder pynsangeh jinghap. Te kiba don por te ka ïarap shisha, katba phi nang tah ar ar sien shi taïew, te ka mut ka ïarap bha katu ka rukom, katu ka jinghap shñiuh. Te lehse phi sngew jynjar bha ban shet ïa utu u powder ha kano ka rukom phim nang, te phi lah ban shu pdem ruh kein. Lada phi shu pdem ruh, ka mut ka long hi, lada phi ai katu ka um powder, lada phi ai u powder shi shamoit, te phi ai pat ka um khluit, phi lah ban ai 10 shamoit. Te ka mut phi lah ban pdem pat ïa utu, sa jar pat mynstep, te sa pyndonkam pat na ka bynta ar sngi. Te da dei kito kiba bun thylliej bha pat, bad kito kiba kwah ban khiah ïa u ñiuh lieh, te ka mut ba phi lah ban ha jaka jong ka um khluit, phi lah ban ai da ka um sohmylleng kein. Phi lah ban khrud shuwa ïa u sohmylleng shi san tylli ei, phi pynthnam bha ïa katu ka um. Te da la ka sah sa 10 shamoit da katu ka um sohmylleng, phi lah ban pdem ha utu u powder. Te ka mut u shñiuh jong phi un sa sangeh la ka sangeh hi, namar ba u sohmylleng u la ïarap ban pynjah ïa u thylliej, te namar u thylliej ruh pynhap shñiuh, te utu u powder pat un sa pynsangeh ban hap shñiuh. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.